Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Ha u la don ka jingim, bad kata ka jingim ka la long ka jingshai jong ki briew. Bad kata ka jingshai ka shai ha kaba dum, hynrei kata kaba dum kam pdiang ïa ka. Ynda kumta U Jisu u la ïathuhkhana pat ha ki, u da ong: Nga long u jingshai jong ka pyrthei. Uta uba wan bud ïa nga un ym ïaid ha kaba dum, hynrei un ïoh ka jingshai jong ka jingim. Kine ki long ki dkhot na ka ktien ka jong U Blei. Ha i por ba lyngkot eh kiba nga la ïoh jingtip ba ngan sa ïoh ban kren ha kane ka nohphai sngi, nga la duwai ha U Blei bad kane ka la shai ka mynsiem jong nga ban pynkynmaw lyngba kine ki bynta na ka ktien ka jong U Blei. Bad kata ka long shaphang kane ka jingkren ka jong U Jisu da lade hi, kaba u la ïathuh sha ki synran, kaba u la ïathuh sha ki paidlang kiba ïohsngew ïa u ha kata ka por. Bad haduh kane ka por kaba mynta kaba nga ïeng hangne, U Mynsiem jong U Trai u dang pynkynmaw ba U Jisu u ong: Nga long u jingshai jong ka pyrthei. Bad uta uba wan ban bud ïa nga, ong U Jisu, un ym ïaid da lei lei ruh ha kaba dum. Kata ka long ka bynta ka ktien ka jong U Blei kaba ka don ban kren, ban pynkynmaw hapdeng jong ngi lang ha kane ka por kaba mynta. U Jisu bunsien u ju pynslem ïa lade bad u ju pynshai ïa lade da kaba u ong kumne: Nga long u jingkhang, nga long ka lynti, nga long u jingim, nga long ka jingshisha, nga long u dieng sohwaiñ, nga long u nongap langbrot uba bha, nga long u Alpha bad u Omega, nga long ba sdang bad ba khatduh. Kata ka long ka jingkren ka jong U Jisu. Bad haba U Jisu u kren, u da shai, u da thikna, bad u da long kumba u kren. Kumba ngi ïohsngew ha ka jingpule kaba sdang, wat la ki Pharisi ki la ong, me phla shaphang ïa lade, ka jingphla jong me kam long kaba shisha. U Jisu u ong, nga tip ïa kaei kaba nga kren, nga tip ïa kaei kaba nga phla. Ma phi, phi bishar, phi kren katkum ka rukom ka doh. Hynrei haba nga nga kren, nga kren ïa ka jingshisha. Bad U Jisu u ong, nga long u jingshai jong ka pyrthei. U Jisu hapdeng ki briew kiba la sngew shai, hapdeng ki briew kiba la sngew stad, hapdeng ki briew kiba la sngew tip. Namar ha ka por ka jong U Trai Jisu, la don bun kiba la nang kiba la stad, la don bun kiba la don ki degree, la don bun kiba la tip bha shaphang ka Bible, lane shaphang kata ka Pentateuch, lane kata ka Torah kaba ki ong ha ka Hebrew, lane nga lah ban ong shaphang ki hukum, ki bun kiba la tip bha, ki don kine ki clergy, ki don kine ki scholar, ki don kita ki riewstad, ki wat ki astrology ki la don naduh ka por ka jong U Trai Jisu. Te hynrei haba U Jisu u wan sha kane ka pyrthei, ka don ka jingphylla kaba khraw, ka don ka jingkulmar jingmut ha ki riewstad ha kata ka por. Namar u leh ïa ki bym ju leh, ki jia ki bym ju jia, ki jia ki kambah, ki jia ki dak khla, ki jia kiei kiei, kat haduh ba la pynkulmar jingmut ïa ki. Bad bunsien ki don sa ki dak jingkylli. Ym don ba lah ban jubab. Bad haba ki kwah ïa ka jubab, bunsien ki la shu wan da ki buit sianti jong ki ban ong, ko Rabbi, ko nonghikai, kaei kata, kaei kaba long kumne? Bunsien ki jubab kiba U Jisu jubab ka pynkynduh pynban ïa ki. Bad dei ha kane ka por kaba mynta, kaba nga kwah ban pynkynmaw kaei ka jingmut jong u Jisu ba u ong nga long u jingshai. Wat hapdeng ki riewstad, wat hapdeng kiba la tip, kiba la nang, wat hapdeng kiba la don ki kyrdan kiba pher kiba pher, u dang ong nga long u jingshai. Sa kaei pat kham shai? Sa kaei pat ba nang kham shai shuh shuh? Mano ban kham shai shuh ïa ki Pharisi? Mano ban kham shai shuh ïa ki astrologer ha kata ka por? Ki riewstad kiba hiar pateng na u Daniel. Mano ban kham stad ban ïa ki? Te hynrei u Jisu u ong nga long u jingshai. Haba u Jisu u ong nga long ka jingshai, u khlem mut ba nga long ka sngi lane u khlem mut ba nga long u bulb light lane u khlem mut ba nga long ka torch light. Ka jingmut ba nga long u jingshai ka mut ba nga wan ban pyni ïa phi ïa ka lynti kaba kham dei. Mano mano phim tip phim sngewthuh, mynta nga la wan khnang ba phin sngewthuh. Mano mano phim shym la shai, ka jingmut jingpyrkhat, hynrei nga la wan khnang ba phin shai, ka jingmut jingpyrkhat. Kata ka dei ka jingmut lane ka meaning kaba nga kwah ban pynshai, ba lada don shibun kiei kiei kiba lada ngan kren ïa ka description lane ka jingpynshai, ka jingbatai bniah shaphang ka jingshai, lehse kan jrong, hynrei ka por kam shah ïa nga, hynrei nga ngeit skhem phi la sngewthuh mut aïu shai. Ka mut kano kano kaba ngi ngim pat sngewthuh mynta ngi la sngewthuh. Kano kano kaba ngi ngim pat kot jingmut mynta ngi la kot jingmut. U Jisu u wan khnang ban long kumta, u long u jingshai. U long u jingshai. Dei na kane ka daw u Ïoannis haba u record ha kane ka record ka jong u, haba u la ong, da u la long kiei kiei baroh bad khlem u um shym la long kiei kiei ruh kaba la long. Ha u la don ka jingim bad kata ka jingim ka la long ka jingshai jong ki briew. U Jisu ha u don ka jingim. Bad ka jingim jong u ka la long ka jingshai sha ki briew. Phi buh ne em ka jingkylli kumno kumta da ka jingim long jingshai? Nga mutdur ïa ka jingong ka ktien jong U Blei u long u ktien. Phi lap haei ba u Jisu u kren bad u ong, ani nga bakla, ngan kren pynbha sa shisien. Nga bunsien lada nga kren mynta nga la kren sa shisien kham bha shuh shuh. Nga dang san man ka sngi. Nga lah ban bakla ka jingkren jong nga. Ynda nga la bakla bunsien nga la sngap ïa ki record la jong, nga la sngap ïa ki video la jong, nga dang bakla, pynban ngan kren pynbha noh sa shisien. Nga dang bakla, hynrei phi lap haei ïa ka jingkren ka jong u Jisu ba u bakla? Nga lap ha ka ktien ka jong U Blei, kawei pa kawei kaba u Jisu u kren ka long aiñ. Amen. Kawei pa kawei kaba u kren ka long aiñ bad kam ju bakla shuh. Ka la long final, ka la long kaba kut eh. Ym don rai shuh da kawei kaba kham khraw. U long u ktien. U long ma u, uta u ktien, u Logos jong U Blei. Bad ym dei tang u long u Logos jong U Blei, u long ruh u Rhema jong U Blei. Kaei kaei kaba u kren ka don ka bor. Kaei kaei kaba u kren ka jia. Kaei kaei kaba u kren ka long. U Jisu da ka jingim jong u u la long ka jingshai. Hynrei kaba ka ktien ka jong U Blei nga sngewsih ban ïohi ba wat kane ka jingshai kaba thaba, kaba tyngshaiñ, haba ka shai ha kaba dum, kaba dum kam shym la pdiang. Kam shym la pdiang. Ngam tip haduh katno ka rben kane ka jingdum. Ngam tip haduh katno ka jinglong kane ka jingdum. Kat haduh kat ka jingthaba jong kane ka jingshai ym shym la lah ban pdiang. Ka dei kane ka por kaba mynta ba ngin kyndit bynriew, namar ngi im shisha ha ka pyrthei kaba la nang kaba la stad, la roi ki technology, la roi ki philosophy, la roi ka scientific, la roi na dong sha dong. Ka jingstad palat u briew um dap shuh ban shong ha pyrthei, u la kwah ban jngai noh wat na kane ka pyrthei ruh. Ka jingroi jong ki briew, ka jingstad jong ki briew, phi ka jingbym bang shuh ïa ki kam ba kynja mynsiem, la lap met tang ha ki enjoy, la lap met tang ha ki kam sngewbha. Kam pher ka por long jingïaseng, kam pher ka por long jingshakri. Namar balei? Ka jingdum ka tap. Ka mut tang namar ba ngi la don kata ka jingtip briew, ngi la don kata ka philosophy ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Ngi la lah ban pynshong ïa, ngi la lah ban pynshong nongrim, ngi la tip lut, ngi la shai, em. Ka mut kumta. Ka mut kumta. Ngan ong ïa phi, balei ba kaba dum kam lah ban pdiang ka jingshai? Ngan pule ïa phi khnang ban shai. Ngan ym da batai stad eh, ngan shu kren beit, ngan shu pule beit ïa ka Baibl khnang ba kan long kaba dei na ka bynta jong ngi. Ka ktien jong U Blei na kajuh ka gospel, ka lynnong kaba 3, ngan pule ka dkhot kaba 19, ka ong kumne: Kane te ka long kata ka jingpynrem ba ka jingshai ka la wan ha ka pyrthei, bad ki briew ki la ïeit khamtam ïa ka jingdum ban ïa kata ka jingshai, naba ki la long bymman ki jingleh jong ki. Naba u briew baroh uba ïaileh ïa kaba sniew u shun ïa kata ka jingshai, bad um wan ha kata ka jingshai. Ïoh ban sneng pyrshah ïa u, ïoh ban sneng pyrshah ïa ka jingleh jong u. Hynrei uta uba ïaileh ïa kaba shisha u wan ha kata ka jingshai ban ïoh pynpaw ïa ka jingleh jong u ba ha U Blei la leh ïa ki. Phi u briew ba ïeit ïa ka jingshisha, ba ïeit ka jingshai, lada don kiba ïalap kumne lei ki kmen ban wan shong. Amen. Ki kmen ban wan sngap namar ban kham sngewthuh shuh shuh, khnang ba ki kin ïoh ïaid ha kata ka jingshai. Hynrei ki bun ki briew kiba la sngewstad palat ha ka jingdum ruh kim kwah wat tang ban sngap ruh. Kane ka ktien ka jong U Blei ka ong ka jingpynrem kan wan ha kiba kum kita. Ki la sngewthuh ïa ki kam, ki la sngewthuh ïa ki jingleh ba ki long kiba sniew, ki la sngewthuh ba ki kam jong ki ki long kiba pynsngewsih ïa U Blei. Ym dei tang ïa U Blei ruh, wat ïa lade ruh la babe, wat ïa lade ruh la sngewsih, wat ïa ka ïing ka sem ruh la pynsngewsih. Hynrei dang rben kim kwah ban ïeh ïa kita kiei kiei. Kim kwah, kim kwah. Bad dei ha kane ka por kaba mynta ka ktien jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi, lada don ha kane ka jingïaseng mano mano ki bym ïeit ban don ha ki jinghikai ba kynja mynsiem, ki bym ïeit ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, ki bym ïeit ban wan sha U Trai, phi lah ban dei iwei na kita ki bym kwah ban pdiang ïa ka jingshai. Teng teng phi kwah khnang ban phet namar ba ïoh kumno kumno kynduh. Namar kane ka ktien ka jong U Blei ka ong, bad um wan ha kata ka jingshai ïoh ban sneng pyrshah ïa ka jingleh jong u. Ka dei kane ka por kaba mynta, to ngin kyndit bynriew. U Blei jong ngi u dang ïatrei. U Blei jong ngi u dang ïatrei. Ka dei kane ka por kaba mynta kaba ngin kynmaw, lada ngi phla ba ngi long ki jong U Blei, lada ngi phla ba ngi long shisha kita ki khun Khristan, ngin peit, ngin ïit sha lade. Namar ïoh jia kumba jia kane ka ktien ka jong U Blei, u Ïoannis ha ka shithi jong u u thoh u ong, U Blei u long ka jingshai, bad ha u ka jingdum kam don satia. Lada ngi ong ba ngi don ka jingïasyllok lem bad u, bad ba ngi ïaid ha kata ka jingdum, ngi lamler bad ngim leh ïa kaba shisha. Para bangeit jong nga ha U Trai, ko ki lok ki jor, dang shibun bah kiba ong nga tip ïa U Blei, nga la tip shaphang U Blei. Ki don ruh kiba ong nga ngeit ba don U Blei, ki don ruh kiba ong nga ju duwai ha une U Jisu. Hynrei ki jingleh ki jong ngi pat de kam ïadei, ka don ha ka jingdum. Kumno kata ka jingïasyllok jong ngi bad U Blei? Hooid ngi duwai bam ja, hooid ngi duwai dih sha, hooid ngi duwai haba ngi leit sha ki ïing jong ki para bangeit, ngi ïa don bynta ha ka jingïaduwai lang. Te hynrei ïoh lehse haduh mynta U Jisu uba ong nga long u jingshai, une um pat shym la long ha ka jingim ka jong phi. U Khrist um pat shym la kup ha ka jingim ka jong ngi. Katei kane ka por kaba mynta kaba U Blei u ong ngam don bynta bad ka jingdum. Lada don kano kano kaba jia, wat kynnoh ïa U Blei. Lada phi phim mad ïa ki kam bah, wat kynnoh ïa U Blei. Lada phim ïohi ïa ki jingkyrkhu, wat kynnoh ïa U Blei. Namar U Blei um don bynta bad ki kam jong ka jingdum. Lada phi kwah ban ïohi ïa ki kam bah, lada phi kwah ban ïohi ïa ki jingkyrkhu, lada phi kwah ban ïohi ïa ka kti kaba don bor ka jong U Blei, ïa syllok bad U Blei mynta, ïa kren bad U Blei mynta. Naduh ka dohnud, phai na ka jingdum, phai na ka jingleh jong kane ka pyrthei. Bad U Blei haba u ïohi ba phi long kumta, ym don ka bym lah bad U Blei. Ngin long kiba laitluid war namar ngi la kren ïa ka jingshisha. Wat ju lamler ha khmat jong U Blei, wat ju thok ha khmat jong U Blei. Ïa kaba phi long kren kumba phi long, ïa kaba phi leh kren kumba phi leh. Phla ha khmat jong U Blei. Bad haba phi kren kumba phi leh, phi phla kumba phi leh, U Blei u ong ym don ka bym lah bad u. Ngin ïa rwai, i rangbah i rangai to ka jingrwai sha mynsiem u ong, hooid don bor, hooid don bor ha ka snam ka jong u. Amen. Amen. Lah ban pyllait, lah ban sait khuid. Bad kane ka ktien jong U Blei ka ong, ka snam U Jisu u Khun jong u ka pynkhuid ïa ngi na ki pop baroh. Ym don kawei ruh ka pop kaba U Blei um lah ban sait. Ym don kawei ruh ka pop kaba U Blei um lah ban pynkhuid. Lada ngi wan bad ngi long hok ha khmat jong U Blei, ngim sah ha ka jingdum, ngi pynrit ïa lade ha khmat jong U Blei. Ym don ka bym lah bad U Blei. Ym don ka bym lah bad u. Nga long sakhi. Nga ïeng hangne nga long sakhi. Ym don ka bym lah bad U Blei. Nga kwah ban ong ïa phi, ynda ngi la ngam, ngi la ngam ha ka thwei ba kynja mynsiem, pleng dei hangne, kata ka jingrwai sha mynsiem ba 512, kaba ong, kaba dang sdang ka eh, hynrei ynda la jop ym don ei ei, balei, namar ngi jop da ka jingduwai. Amen. Balei ngim jop? Namar ngim pat duwai, ngim pat ïakren bad U Blei. Haduh mynta ngi dang shu ïalong kum ïalong lem ka pyrthei. Ngam kwah ba ngin shu ïaleh lem ko ki para bangeit. Nga kwah ba ka revival, ba ka jingpynthymmai bor kan long ha ki bangeit jong ka Circle Mlak. Bad phin long ma phi ruh ki jingshai, namar U Jisu um shym la ong tang ïa lade nga long u jingshai, u ong ma phi ruh phi long ki jingshai. Bad haba phi long ki jingshai, ki briew kin ïohi ïa ki kam jong ka jingshai. U Blei un ïoh ban kyrkhu na ka bynta jong ngi. U Blei un ïoh ban leh phylla na ka bynta jong ngi. Don lehse ha kane ka jingïaseng phi ong, nga shisha ka long kaba eh. Ka long kaba eh. Hynrei ngan ong ïa phi, pyrshang ïa kane. Sngap bha ïa kane ka jingong jong nga mynta. Pyrshang ïa kane. Ba mynno mynno phim ju duwai shiteng mynta sdang noh mynta. Duwai naduh ka dohnud, wat shu pan tang ki jingkyrkhu. Ong, A Blei, ngan leh aïu na ka bynta jong me? Ong, A Blei, nga kwah ban im ha ka jingshai. Bunsien ngi shong shiteng kynta ngi dang pan tang ïa ki jingkyrkhu, ngi dang pan tang ïa ki kam ba ngim pat pan ïa kaba dei ban pan. Nga mut ban ong, ngim pat aiti ïa lade. Ngim pat duwai ban pynrit ïa lade ha U Blei. Sdang mynta, lada phi ngeit ne phim ngeit, lada phi leh ïa kane, leh mynta ka sngi, sdang noh la shibit janmiet, bad leh lashai ruh, leh la shisngi ruh, duwai man ka sngi, ong, A Trai, nga kwah ban pynsngewbha ïa me. Bad da leh ruh, da ïaleh pyrshah ïa u Soitan, namar ki jingpynshoi ki wan. Ngan ong ïa phi, tang shi bnai phi la sngewthuh ïa ka jingpher ka jingim. Tang shi bnai. Tang shi bnai. Namar nga ha kaba sdang nga ïaleh, nga ïaleh, nga ïaleh. Wat haduh mynta ruh nga ïaleh. Te hynrei ki jingïaleh kiba rim nga la jop. Amen. Mynta nga ïaleh ïa ki jingïaleh da kiwei. Nga pynshitom khop ïa lade kumba ong u Paul. Nga ïalam mraw ïa lade. Phi ïalam mraw ne em ïa lade ban ïaid ha kane ka lynti? U Trai un ïoh ban kyrkhu na ka bynta jong phi. Nga kwah ban ai lad ïa phi. Phi don kane ka jingsliang, kane ka jingthrang. Ngin ïa duwai. Ngin ïa kit lem na ka bynta jong phi, ngin ïa satia lem na ka bynta jong phi. Ong ka ktien jong U Blei, ale ïa satia lem. Kat kita kiba wan ngin ïa satia lem, yn pynkhuid ïa ki. Ong ka ktien jong U Blei, hynrei kita kiba leh kiad kibym kohnguh, ka waitlam jong U Blei kan sa wan. Ka mut ka jingbishar. Nga kwah ha kane ka por kaba mynta ba ngi ngin pynbeit ïa la ka jong ka jingim. Ym dei tang kata ruh, lehse don na pdeng jong phi, phi kwah ban ïoh ïa kane ka jingaiei ka jong U Trai, ban long jingkyrkhu ïa kiwei pat ki mynsiem, ban long jingshai ïa kiwei pat ki mynsiem. Ngin ïa duwai na ka bynta jong phi ruh. Trai un ïoh ban isynei na ka bynta jong phi ruh. Lehse don kiwei de kiba phi la wan khnang ha kane ka sngi, ha kane ka por. Phi la ong ngan leit khnang ha ka jingïaseng ha Wahlyngkhat ban phah duwai ha i pastor, ban phah duwai ha i nongïalam. Lehse phi don kum kata ka jingthmu ruh, ngam shym la ïoh ban kren ïa kata ka jingangnud jong phi. Wan mynta, ngin ïa duwai na ka bynta jong phi. Ngin ïa rwai kane ka jingrwai kaba 353. Ka ong, Kham jan A Blei jong nga. Kane ka long ka jingrwai jingduwai ïa ka ban sliang bad ka jingaiti jong ngi ha U Blei. Long kaba long, jia kaba jia, ka jingkwah jong ngi ka long ban jan sha U Blei. Ban jan sha U Blei, te tang kiba jan sha U Blei kin long jingshai. Ynda phi la wan hajan jong U Blei namar u long u jingshai, ka jingshai jong u ka thaba, bad phi ruh phin long lang ki jingshai. Wan mynta, ngin ïa rwai kane ka jingrwai 353. Kham jan A Blei jong nga. Wan. Long kmie long kpa, samla kynthei bad shynrang. Wan. Ka por ka dang biang. Ka lad ka plie ïa phi. Ïeng samla node, ïeng, ïeng. U Blei un kyrkhu na ka bynta jong phi. U Blei un kyrkhu na ka bynta jong phi. Wat pyneh ïa ka dohnud. Wat sngewlehraiñ ruh ïa ki briew. Wat peit sha ki briew. Ki briew kim ju lah ban ïarap, lada phi peit sha ki briew, ki briew kim lah ban ïarap. Wan, peit sha U Trai, peit sha U Trai. Bret sha jngai ka jinglehraiñ. Bret sha jngai ka jingnoh mynsiem. Wan sha U Trai, wan sha U Trai, wan sha U Trai. Wan, ong A Trai, nga kwah, nga sliang ïa me naduh ka dohnud. U Trai un kyrkhu na ka bynta jong phi, ban don ki samla kynthei bad shynrang. U Trai un kyrkhu na ka bynta jong phi. U Trai un kyrkhu na ka bynta jong phi. U Blei un la ktah ïa phi. U Blei un la kyrkhu ïa phi. U Blei un leh phylla na ka bynta jong phi. Sa mano pat, katba nang duwai na ka bynta kine para. Ka por ka la mar. Wat slem ban ong ba ngin ïoh ban bteng ïa ka jingrwai. Hynrei lada phi sngew ba u Mynsiem jong U Blei u kren ïa phi ha kane ka por, sngewbha ban wan shane shakhmat. Nga tip ha kane ka por kaba mynta don shibun na pdeng jong phi. Haba phi shakri ïa U Trai,